กันเมากันนี่ก็เว้ยวัดจุมเล่นบันองบ่อุบเลยจุกระคูอุบเลยกะลาดกะเล่นเตียงกะดาวให้กะลงบางยิมเอกยังกะบางอิเตรมิสโนโปบันเตรกะโนกะกามกะบริตอันไรกันเมาอินได้บันเตรเวกะโนกะกามบันละกะลงกะบริตแดอดุกะโนรอุบเลยอุนยายกะคูยะกิกามกิตีจุมEcclesiastes nak lanong ka bakandai nak khot ka basipho ka ong kuni ai ka ba ti ka jong me asyam ban le tu le e ka nak bor jong me baro na Lukas nak lanong ka bakhan riu nak khot ka basipho uno ro ubala ban yai ne ka baritam e long ro ubala ban yai ne ha ka bakrao lane ha ka babon ka mau tin jong le ka kran sai ba wat la da ka kam jong ka long ka barit tu ka no Play punya kerku punya pendap jing kon kam jung nak jing trei ka barit ka jung kan mau kadang nak ban trei lane ban le ka barit tam lane ka kam ka bako kam ka barit no to ing nak ka trei ka kam ka bakrao nak ta ka daw dei ban long ki ba yasha be ai ne ki be trei stom bangin pois ka thong pangkat ba jing kerku jong play